Mih biang sa kane kawei ka jingkoh khwai dohkha kaba hit bha kaba sngewtynnat bha ki Praj haduh katta katta ha Mawlong Ren, Kynshi, Diwah, Lawkariang. Tang ki kyrtan ka lak pynïoh haduh 40 tylli ha kane ka jingkoh khwai dohkha. Bad nalor kane ka jingkoh khwai dohkha kaba hit bha ki Praj kan sa don ruh ka lucky draw kaba hit na kiba hit tam haduh 20 lak tyngka uba ïoh nyngkong ha kane ka lucky draw. Bad haduh phra tylli ki don ki prize jong ka lucky draw. Te baroh phra tylli ki dei da ki lak tyngka. Te lada total lang ïa baroh kine ki prize naduh ka jingkoh khwai dohkha haduh ka lucky draw ki la poi sha ka 97 lak tyngka, duna klur tyngka. Te paralok sngewbha ban peit bha kane ka video haduh ban kut khnang ban pynïoh bha ki jingtip ne ki jingshai kiba kham bniah shaphang kane ka jingkoh khwai dohkha bad ka lucky draw kaban sa long ha une u bnai uban wan, u bnai ba khyndai. Te sngap bha mynta ngan pule ïa kane ka notice ka jingkoh khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah P Dengdoh, D Thongngi, W Mangar, Kynjai Thongngi ryngkat bad ki paralok. Ka jaka kan dei ha pung i Dismora Marweng, Mawlangren, Kynshi, Diwah, Lawkariang, Eastern West Khasi Hills District, lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ. Ka tarik kan dei ha ka 5 tarik u bnai ba khyndai 2026, ka por kan dei naduh 9:30 mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka dor jong ka tiket 2000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki prize ha kane ka jingkoh khwai dohkha ki long kiba sngewtynnat shisha haduh katta katta. Lada ngin ujor bad ka bai tiket kaba tad dor tang 2000 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Namar ba u ïoh nyngkong ha kane ka jingkoh khwai dohkha un ïoh haduh 10 lak tyngka, u ïoh ba ar un ïoh haduh 4 lak tyngka ka song pisa, u ïoh ba lai un ïoh haduh 2 lak tyngka. Te nangta sa ki consolation prize haduh ar tylli, kawei ka A, kawei ka B. Ha ka consolation prize A baroh ki prize dei da ki lak. U ïoh nyngkong un ïoh haduh 1 lak tyngka, ba ar 1 lak, ba lai 1 lak, ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, 9 lak 10 lak, 11 lak, 12 lak, 13 lak, 14 lak, 15 lak, 16 lak, 17 lak, 18 lak, 19 lak, 20 lak, haduh uba 37 un dang ïoh haduh 1 lak. Ha ka consolation prize B ki prize da ki phew hajar, uba nyngkong un ïoh 10,000, ba ar 10,000, ba lai 10,000, ba saw 10,000, ba san 10,000, ba hynriew 10,000, ba hynñiew 10,000, ba phra 10,000, ba khyndai 10,000, ba 10, 10,000. Te sngap bha ngan pule ïa kine ki aiñ ki rule kiba kham kongsan bha. Te lada ki paralok rawon ki pynkheiñ ïa ka por sdang khwai na ka liang jong ki nongpynïaid, kin sam noh mar shiteng ka bai tiket bad ka jingkhwai ka long khlem prize. Te baroh ki paralok rawon kin sngewbha ban buh ïa ki kali ha ki jaka ba la pynkhreh, ym shah ban ïeng harud surok. Yn ai da u temporary sticker ha ka por 11 baje shiteng AM ha ka 4 tarik bnai ba khyndai 2026, yn ai por 1 kynta ban weng ïa ki temporary sticker. Te nalor ki dohkha kiba rim, yn theh dohkha thymmai ar ton tam ha ka 17 tarik bnai ba phra 2026 ha ka por mynstep. Te yn don ki nongdie wieh die khniang, yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Te kine ki dei ki jingpynshai halor kata ka 5 tarik bnai ba khyndai. Te na liang, te mynta ngin ïa phai pat sha kane ka notice jong ka lucky draw. Ka jaka ban pynlehkai ïa ka lucky draw dei ha Mawlangkhar, marjan bad ka pung Pamphyrnai. Ba yn pynïaid da i Bah W Marngar, R Syiemlieh, Kynjai Thongngi ryngkat bad ki paralok. Ka tarik kan dei ka 5 tarik bnai ba khyndai 2026. Te ka por ban pynlehkai ïa ka lucky draw dei ka 5 baje janmiet. Te ki prize ha kane ka lucky draw ki long kiba sngewtynnat bha haduh katta katta, namar ba ïoh nyngkong un ïoh da ka brand new Thar Roxx top model five door lane da ka song pisa kaba 20 lak tyngka. Ba ïoh ba ar un ïoh da ka Bolero brand new lane da ka song pisa kaba 10 lak tyngka. Ba ïoh ba lai un ïoh da ka brand new Celerio lane da ka song pisa kaba 5 lak tyngka. Ba ïoh ba saw un ïoh da ka brand new Alto K10 lane da ka song pisa kaba 3 lak tyngka. Ba ïoh ba san un ïoh da ka Alto K10 barim lane da ka song pisa kaba 2 lak tyngka. Ba ïoh ba hynriew un ïoh da ka scooty lane da ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Ba hynñiew scooty lane da ka song pisa kaba 1 lak. Ba phra scooty lane da ka song pisa kaba 1 lak tyngka. Te ka dor jong ka tiket 300 tyngka shi tiket, 500 tyngka ar tiket. Te ïa ka tiket jong kane ka lucky draw yn die hi tang ha kata hi ka sngi ban pynlehkai ïa kane ka lucky draw.